Kahenyo trip youth council lani ka HYC Romrai Circle kalapelong ya ka jingjurip ya ka office trikam jong ka si NRD block kabdan hapo Ramrai hadin ka jingyo jingujor na kinong shong shnong halor ka jingbomdon kinong tray kamtam u block development officer hakane ka jingle jurip jong kane ka kanhon kalalab bawat ya ka signboard ro kamdon balalab bakate ka office kalong ka balatli hakaba umdon kinong tray ki badai bandan hakaba ka office si kalakhang khardap Nakaliang ka HYC haka kerwa jongka kalaong balada ka sorkar kamlaban pentri kampura ya kate ka office kumba kala kular kan baha bakan khang khardam no shisundan khanang banlait na ka ba I ya ki paid ba haka jinglengo ki bahap haka te ka si NRD block Ngi kum ka hanya trip youth council jongka Ramrai Circle nilawan ban jurip ya kane ka office CNRD block kaba lapli da ukong rap sang mahaka kenai trik nai wing jong u senam arja apwe kaba mut kala ya lesnam kam kala ya lesnam tan rai kebangi lap bat bangi syam ta kesngi watang kasan bur kamdan nang ta ngilap baka kang tala kinong trei ru kimdan te ngis ngulongo hakaba hakapor bawan play ya kene ka block office ukong rat ulakular ba nusa pentrikam 100% kenang ban suk ya ki pai nok snong nrei kabalengo kabangi syam mentaga sengi habangi wan hang ne kolong ba wat kinong teru mendan ka sanbur ban pensisya bagadai ka office jong kasi NRD block Ramrai ru kamdan tika kabasolongo ngi kolong unta bat kumjur ngiyo ga jing ujor na ki paj ba nang susnong jongka ni kathain ba ka jing bomdon jong kinong tre jing bomdon tikna nadu USDO hadu ki staff boro ka penlong ya ki khna pule ki ba apply ya ki kumya ka residential certificate nang ta ke babun jat ki kodon kam ki bayadai bat jongka block hanrei kim shemayo tikidon ki khna ki baladu no bandai pule ban peteng kejing pule kum haskul ba nehu tingis ngaban perem ya ka sorkar bakum ke balakular ban pentri pura ya kene ban pentri kampura ya kene ka CNRD block